Tang namar bayania kimi ki pa pasi no ka khun ka ba he yel de lese ka de ka jingya ka bala palat ban yu iman kasngi yela ukpa babu ai jause bar anda ula poi hayeng sa ka tim ka tla bar ka ta tiru yela ka jong ka lok ka bakum ka ne ka jai jinglong ula long bait man kasngi hadu bala pelong ya ka khun kan thai ka ba he ban pasi no yela de namar om idon lenti ban pen bai yaki balangya hisonya ka jinglong ki kimi ki pa jong ka Kanai ka jingja kadai ka belajar Hasrika Kulam Andhra Pradesh kabakat kum naga khubor The Times of India kabala penmi ka arpnai trigunailur arja arplai laong batang hadin sisngi ka jingya le kemen ha jaka pule joka kabadai ru kasngi sedang ya ka ban petengi ki jing pule ha kawi ka private college ka khna ka batang khan rus nam karta kanong song snong ha kanong ba pata patnam ha Andhra Pradesh Haswa bakan pasi yala de kala tho gawe ka siti na ka banta ki kimi ki pa jongka bakin sange no ka jingyan ya yatim bat yasho paramaki bat sai sum baharu ya kit khatmet jongka shaki badon kap ya kane ka siti kila labru hadin bakane ka khna kala dep tukut sim ukpa jongkane ka khna obadai ubaju ring riksho ka kimi pat ka badi snapkor kane ka khna ka beltip kerteng kum ka sravani ka badai ru ka hanmen ka bahedu ya ki arhut ki para jongka Kapadang Sushim admission ru hakawai ka private college ha patna patnam. Ka jinglong jingman ka ying kasam jongka laong ba pa ude ubala kerni dikiat ba hadin ba uju dikiat baro sisngi uju yamai ba ka kemi jongka. Par uju so ru yaka kumta ban penya ya ka ying kasam na ka mata ka jingpule jongka ka kemi kampan se ba hapan di snapkor. Kanai ka khna ka blatho ru ha ka siti bawat pelut pisa nam ta ka jinglen yam na ka banta ka jongka. Lalap ya kamet yap jongka da ka kemi jongka hi hadin bakala khang na sapo ka ying hadin bakala tit jingkhang bunsin mat perta ya ka hendai omyo jubab ye hendai hadin bakala khongoi na jingkhangiet kala yoi bakala phasi no ya lade hautlai phasi hagasat ying kumta kala hala breu wat perta jingarap na ki paramarjan ki balawan patla supen pai ya ka jingkhang Halor ka nega jingjia la pentip ru sha ki pulit ki blalap ru ya ka nega siti ka bakala tho baka kwa baki kimi ki pa jongki kin sange no ka jingya ma yatim para maki hendai ban imlang da ka jingkemen ka bala karpat ru ya pa jongka bun sange no ban diket kai ka ba kiling do nyam ki laong ha ka tempel ka dei ka ba shisha ngalayap klempat la pen urlong ban yui ya kimi ki pa ban imlang da ka jingkemen wat pelut kai ya ka pisah ha ka sngi le nyam ya nga So ba ai ki tukhat met jonga sha ki badon kam tho ka ne ka khna ha ka ne ka siti